Kipak pule ya kakot Islamic kalma bat bu jingkeli sapangkan niam jong u shwa ban siat yap u social Nathaniel udai u balasan po prasnem kakarta u basyong basa ha Indore Madhya Pradesh bat udai u branch manager jong Life Insurance Corporation LIC ha Ali Rajpur ha kakat kendai terik u April arjar arpusan ula lej sa jamuan Kashmir rengkat bat katengah jong u ka Jennifer ka khun kan thei ka akan sya bat u khun chenrang u Austin na ka penta ka jinglech suti jong ka longying ban rakhe ya ka Star Henry ka basnosi ka long ba ha ka arpo artrik u April arjar arpsan ula syak penyap ha ka jing thombor jong ki leno ha Pahalgam anatang distrik ka bala sim ya ka jing im jong ki briu hadu kumba arpo prangut ki nong jong kai perthei ken thop bia u social kat kum ki khubor ki leno ki laptha ya u ban pule ya ka Islamic kalma bat ki labu jingkeli ya ka niam jong u Henry habau lapen itu ya la de ba udai u Kristan kum ta klem dapen slam ki te ki leno ki la set yap si sendon ya u habab hai pat sya ka khun jong u ka akan sya la ya thu bakala mensau na ki benta jong ka kejat na ka jing sya siat puli Henry kala laj im kat baka tengah jong u bat u khun chenrang jong u kim siam laman sao Henry kila syuf sakut ha ka jing gendet ya ka menyap jong u social la penkit biang ha Indore ha ka arpulai tarik April arjar arpsan leng ba ka lingsun jong ka Air India bat ka jing le niam ba khadu jong u la pendep ha ka arpu sau tarik ha ka we na kilum jing tep jong ki Kristan ha Indore ki jing duai bat ki jing le niam la penlong ha ka we ka jing mane ha Nanda Nagar hakan ka jinglek on tap la don lang ki bahaying hasem ki parlok ki parajor bat ki nong syong snong rengkat bat ka tengah lem bat ka kunjung u menteri rang ba ka Madhya Pradesh u Mohan Yadav ulaya kendu ya ketika longying hakakat lingsun jong ka Indore haka ba ula ai ka jing snolem bat le buram khadu ya u bat ula penrem ya ketika jing syak thombor kum ka jinglek riu klau jong ka Pakistan da ka ba penti kena ya ka jing kersian ya ka longying bat ka jing sumar ya ka akan sya labatai ya u social kum unong sumar ya ka yin kasem u balatib ya u na ka penta ka jinglong perlok bat u balasan ha u balajupan jingmut na ki bahjing hasem bat ki perlok ka longying jong u ka badai na jobat ha Ali Rajpur kala lecha ha Indore kuma live post na manchwa ha ka ba ki syong kisa ha Vena Nagar ki bahjing hasem ki la penpau ya ka jing sosi bat tawa ban pensitom ya ki nongle kam sneu da ka jing penpau ya ka jing le ben jong ka jing syak thombor bat ka jing kta jong ka ya ka imlang ka salang ka baya jan ha jong ki kate ka jing ja kala penmi ya ka jing sosi ka bajur ha Indore bat ka jing penrem ha ka lenggeri India ha ka balakhot ya ki kam persya ya ki leno